Chicken din nagamdaga government agan ikachan me kidan sibon kinong tem kinong ruai kibabang kibaranra ia ka tingker ko ia ka ribat ka jai penrio kidan haka state ka chongfe pimdan kam ia kinong ruai kibapisio remdor kibawanra de kikdin klemakor kiba kren ia kiba ruai ia ka jing ruai kibawanra ia ka jing tem ia ka nomba ngimdan kam ma ia ka daga kantien ka keren we evangelist ngim kwa tamasa gikwa dek ia ka jing kala hakari hakajat penrio hakanomba nanda sekawai pate kam kenti ia ka nomba show Jesus press ka revival ganja ya kwa banong nagabanta jong ki parolo kangne la don kinuti la don ki ba kai drugs la don ki ba detox ni ia fi da ka jingi ka jodra ngim shangwan hang ne ban penjot ia fi ni wan ban kani ken pet ia fi kong ban akating shaka jin panen kabado Jesus Christ hallelujah ding juga dong basho और इस समय में इस जगह पे उपस्थित है ngakwa banong ya kinuti kala kabamat ia fi da ka jingi ka jodra विश्व को बताना चाहता हूँ कि आप फिर आएंगे tamput na dukan ka janit ka bamanta haka kurteng ka Jesus यीशु मसीह के नाम से Kiklap wat let tamput hakan ka janit आप लगे होना चाहिए Shillong for Jesus. और ये शिलोंग यीशु का है This is the city of revival. और ये एक क्षेत्र है जो We रिवाइवल का है declare the lordship of Christ Jesus in the city of Shillong. Ngakwa ba dong ka janit ka bamanta इस जगह बताना चाहता हूँ हम सब एकता है